Na kano ruh ka daw tharai. Daw te kata ba ki na ri kato jingkylla pisa. Done. Kumba long lem kiwei pat ki sngi bakhraw jong ka pyrthei, ka jingpynkhreh ïa ka Christmas ruh ka la long kawei na kaba ki paid rungeit Khristan ki la pynkhreh ha satlak jong kane ka pyrthei. Haba ngi phai khyndiat sha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, la ïohi shisha ba ki briew ki la pynkhreh ïa katei ka sngi bakhraw jong ka jingwan long briew u Jisu Khrist. Te kumta mynnin hi ka sngi ha ka 22 tarik u Nohprah 2023, ka kynhun lum khubor na kane ka channel ka jong ngi ka la ïoh ban leit jngoh ïa ka jingthnem jong ka ïew Pynursla, kaba la khapngiah ki lynti, ki syngking, ki dukan, ki basa da ka jingmih ki paidbah ban ïasiew ïatada. Kum ban shu pynkynmaw ba ka 25 tarik u Nohprah ka dei kata ka sngi kaba khraw kaba la ju rakhe ïa ka ha shityllup jong ka pyrthei bad ïa ka la tip kum ka Christmas. Haba ïoh pat ban ïakren kyrpang bad ki nongdie nongthied ne ki nongshong ïew kiba shong hapoh Pynursla, ki la ong ba ka ïew Christmas mynta ka la ïapher hi lbak lbak bad ka por kaba mynshuwa, ha kaba mynta ka ïew ka la hiar shaba palat. Wat lada phi la ïohi ba ka ïew ka la thnem shaba palat bad khapngiah, ban tip bniah halor kine kiei ki jinghiar jong ka, ki don ki daw bah kiba shong nia. Ale mynta ngin ïa sngap ïa ka sur jong ki nongshong ïew. Kumba long kan ki ate na kham hiar ba ka ti. Done. Ka kham hiar ba. Te bong baroh shi katta pat. Ngi nujor ong ka ba mynshem snem te long mynshem snem te dang kham la. Ki pat te la. Bun ja la. U soh ba kit phi nano phi? U soh uba ïa na Khatab Shnong. Uba ïa na Nongwahkhen, na Nongblai. Na Synteng hi baroh. Mynta ka sngi jingma thnem ba ka ïew, tang ba na ka liang ma phi pat ong phi nu. Ïa jhok u ka ïew soh. Ma ïoh. Shu bin da ki bro phi. Ki ba the. Nongthied te la duna ba ki. Oh. Te khublei shibun ta. Te kumno kong ka ïew Christmas mynta? Mynta. U em ïew hok. Shu biang. Ïapher ba la bak bak ka por mynshuwa mo. Em ïew hok eh. Awa, hapdeng kane ka jong thnem kaba ba syrkhei ba ki bro ki ïa ïew ïa hat da ki shane toi nji te. Ma, te da ding he ïew nong de do, nong de. Done. Jingbam, nong de jingkhublei ïa shuwa. Ïa Christmas te long ka kumba long ka pyrthei te la ktah jubor, ïa dei kumba por mynshuwa mo. Mynshuwa te teng bam di ïa por shu. Te pat te. Kam ïa shong thait ïa ki, ni kam nong ïa na pli, nong ïa shim lo. Teng haba ïoh pisa em, teng haba la phase, nong ïoh pisa ne shim lo, ben ba, kumta. Se bong wat ina ka daw, na kano ruh ka daw tharai. Daw te kata ba ki na dei kata jingkylla pisa. Done. Na dei kata, kata la kata. Nde kylla pisa mo di na dei to tong ka hiar ka ïew la hiar jubor justi. Nangta ïa sa covid. Kata wan kita tu. Kata hi te ka main reason jong ka. Jinghiar ka ïew ha mi. Mynshuwa te mo. Mynshuwa te long por Christmas. Ni ki rong ki rup te long ka la me pisa pynna jubor phi. Te te pat nu kwah te pynna no pynna haba ñu ïoh. Man hin sha than haba than ka sne. Dei. Pynna hin ka sne. Din kaba ar te long ïa pa ka rem ka beit. Mynshuwa te long ka tingman hi te ki bong ïa kane ïa. Ba that sito sine, te pat te long. Ka dei ki te ki mar rep mar han. Peit kum te ku ñiuh ba da ka dor mo wow. Ka dor ñiuh mynshuwa ka no khat ynriew khat hynñiew te. Tang da ka hajar. Tang 800 ni poi. Long ku dei u syiem jong ka ba la i pawnam ha ka pyrthei baroh kawei mo. Hapoh India ha ka pyrthei baroh kawei. U Sohthiang mi nane. Poi sha dei Bari, sha dei Bilat Jingpol. Tan. Nti hano Sohthiang, im Sohthiang shuh. Ba bi jaka, im jaka khian ma station ko. Ba shi mih u Sohthiang, u Sohthiang na ta ka jaka. Ba kumno 25, 20 luti, nkhai. Nti. Nti ata mum bam ne shuh. Ba la ino ba ïap u Sohthiang. Ba la ino. Numa na kata. Tang ba long sorkar ban shim khia te, jingshisha dei wat bneng sorkar na ba la ïap u Sohthiang. Mo, ba la ïap. Dei wat ki pha ki scientist, pha ki doktor, ki jhat, bang wat bneng ki na ba la ïap u Sohthiang. Ka ri Khasi mi dei kaba bna nam na ka liang u Sohthiang, dei tia, shano Sohthiang ka liang ni la ja. Tang kita. Ka sorkar shim khia ka bang wat bniah na u Sohthiang, bang wat. Balei na ba ïap u. Mano pynïap, ba kano ka dur lam, sei pynkhlei biang pat na ka Sohthiang mi, bang ïa pat ta ka nam jong ka ri Khasi mi, Sohthiang ri Khasi mi. Ba thiang ba bang tang. Tang ta, ta. Mai. Sa jingdei beit. Sa jingdei beit, inu je. Ïa ba kayu, buki. Ïa pher ka mo kayu Christmas mynshuwa de. Christmas jingdei na de doki ha de pynpla salu. Dan. Ka mut hiar eh ka na kano ka daw tharai na. Numa nga ong na kano ka daw, ong beit na ba soh kui. Ba nu soh. Ba soh. Oh, ba soh eh. Ba soh eh. Ba soh eh kui long ka la bin eh. Ba soh ba dkhar ba Khasi te long. Ïap kayu na mata. No eh na Christmas no dei mo bi. Dei. Ta khublei hata mo. Pynhu. Ah, nu jang ma phi te. Tamba kit kum ka jong shu aji te ji kum ba la heh ba ka. Hynrei na kine ki nongdie nongthied pat hu kin. Dak kan tang heh ka. Yu ke tang mynta hi. Men ha kato. Dak ka hu. Ntia. Ntia da tat. Akan akan sang. Tela. Long ïap ka ntia kayu Christmas. Nu la dei, nu la thied. Na ka la phi shu batai na kano ka daw tharai. Long beit ka hei ket kum ka jingïaid ka por la nang ring swai mo. La ïoh ji ban nang la nang ring swai. Oh, dei hata hi ka mut. Dei na ka jingbin eh u la kot. Im ka. Ha kane ro su la ka hi kan tan tang asni. Asni. Dei ïap sen ka dei ka hi. Ïu la kon jok nen ïu long. Oh. Ma. Wat ha kane ka Christmas kaba snem kane ro long ka. Nu pu man ine na. Ne pu lei tat. Mut prai he ka ne. Na tat.